Kasnong maurong kalong kaway na kisnong kabalapaw ningkong hakatem riboy ban penmi ki riu start bat shampang nadu kisnam basenshar ki doli ha India hendrei kalong pat kasnong kabadang suyo ban kentiu kerdan hakapule puthi Shaka Higher Secondary School lane ka 10+2 Yakatei ke Slam hikai jingstat haka kerdan 10+2 lawan ban pli do ba dasakhiat bha lamare menteri ketenat transport ubalong ru UMLA ke Mahoti constituency haka khat khandai tarik Risau haka bala sakhilang daga jingdon uba VS Nongbet na ketenat pule puthi uba Sosthenus Sotun MLA ke Jirang constituency ki riurang ba bat ki khna school ki longkme bat ki nongsong snong jong ka maurang kumban penken mau la seng school ningkong kat kum utemen basan RM Pamsong ulaya thu balas dang nadu usnem khat khandai spa live khandai la kentiu shaka kerdan upper primary naka sarkar house nem khat khandai spa san phupra but house nem but ki wei ki jingye thu jong ki jingye lenti but la kentiu but I thu kum ka rashtriya madhyamik shiksha abhiyan house nem 8000 khan riu but mantaus nem 8000 arpuwei lala ban penkiu kerdan bat itu kum ka higher secondary school Usau ngiyo ya ka district council school but how prapo nyo ngiyo ya ka government LP school tenanta ngilanang yo susu kasenyang ME school ka bagi khat mendai kasdang nadu khat khandai laipo khandai khat khandai lai khandai ni khat eka ka senyang ME school ba baro kan ni ka dongri boy ki senyang bat ki seng ye ka ta ka ME school bat ka dei ka ME school ba ningkong hari boy ta ka dei ka story henrai hau khat khandai san phupra mio ya ka government upper primary school Nanta pat khat khanda 8000 khan riu RMSA ni yo ikene ko bindi bat hangne nglaya school batu al hajar arpuwei tetip ngalahap ban ong haga jing sisa rada kat ne karta bat ke metro haga jing sngau jing asimet kalon bangade ban thung baji bat ban shat daga jing kemen naga benta kene ka sui bat kene ka por kabang amut banang balai bangade ban shat kalon ngilayo ya ka medal renong ngilayo ya ka medal lupa henrai menta kadai ka medal ksiar menta te kadai ka medal ksiar kabayakane ka bang ibu yang mau ring ban pli yang mau norim kalong kador jongka ngak ban pensongdor palat khamtam ban ki mau kodor lan ki mau rubi nomar kadai ka thme jong ka jingnang disat naga banta kini kithan jongi ki khat ri sinong na do na bir sha do sha unkra te kung kasinong hibaro kawai ngatharai barok kat bangaya kendu kat banga keli kanu sethi bisngau kumnoy kane ka por nai kane ka jinyo ka jingkerku giom lade bane sat kumom mapi lade ban kemen ndon weiru uban sngsi ban ong o wan kata tela du nong hinre kadon ka jinyo nong kumkrau. Education is the most powerful weapon that can change the world. Kapuli kaputhi, kadai kabenta kabaklaitam, kabala ban change lane ban benkala, ya ka jingem ka jongpi ki kena school, ban benkala, ya ka imlang ka salang, lingba ka jingpule ki jingstat ki mama phi pinangyai ki yo panangyai ka soi lingba ka jingyo ay ka jingstat ka jumpi lingba ka school pule ka jumpi ka school pule ka jumpi ka maurong government high secondary school ka pamangi meta ka sngi yo banya sakhilang daga bansa ban play ban boyo de maurong rin ban kalong ka AK ka dakashin kapamangi ngrei ba kane ka dong
Ini kisnong baro kibadan hakene kisnong mauro. Kasadon ka jingkala kapapaglabat nang nesma. Ka future kata ka lawe ka pamangi ngai naga benta ka jingdon jogene ka school kabaki le ki kena school baro kinam dan kam malai sekiwai pati jaga hele kinyo ya ka jingi kai ya ka jingpule ka joki hala school haka jaga ka mamaki kidon Di baro pilalong ki masyay ya ka ay ka jingdon kam panle nagaliang jong pikum ki kana school nagaliang jong pikum ki kime ki pa bat nagaliang jong hinohi kai ro kum ki ban pai pan khmi ya gani ki jinglong school rei kum unong mi khma jong gani ka than ka ra chane sikte na putin nagaliang jong aro kum ka jingkentu kalong wa ka school ngilayo ka kerdan jong ka ngilayo ben seisil ka kerdan ka bakham he rei manta ka sa satang hangi pat bangin pendon kam ya gani kumno kumba pilaya snow na iba nong bet menegi proposal na ngila pero na kumparo kisnong kila don ki proposal habili bat kum kani kejo keja kerdan jong ki school ki badan chagi dei thai hanrei ka Delhi dene ki concern authorities ki ban pet ki ban khmi ki ban long ki nong sathi ya ka jingla ne pamla ban penyo ikini ki proposal ki ka jingla ne pamla ban pun orlong ikini proposal kasyong hanga bat hapi kum ki kime ki pa ban don ka jinge trelang bat ban penslur ya ki khon ki ti ki persa ki jongi ban let hagi di school ki bangi ngila tresitom ban penpoi dele ban pen urlong hapo kini ki snong ki thau ki jopi ki bron cheni hoy hapne kini ki khana thla snong kani kani ka penongkong dele tang ko wei ka ba de ka higher secondary school ba ngan nong e pi ba kada dei tang ka wei ro mo ka jingmentoy ka babun ka ba ka kala man penyo yang ni barok kumban bandeng seisin ngaku nong mikmat nai kedu bon kijing kut lat jong ki kime pa bon kijing kut lat jong ki kena school khamtam ki balai ki barang kwa ban ki badon yang kijing thrang ban let yang class 11 and 12 hanrei kijing kut lat kalong ba hablai chengai ki jaka jinjar ka bai kani jinjar ka jingkershan aga jaka sa jaka dem solution nong po solution umsling solution shlong hanrei kumbala kren uwe orang ba mene kani kede ke jingker khu ba kerkusan habe de bat mapi ki kena school iwe pai wei ki badan ke jingtrang ban ya chakamat saprang habe de bat ke kelas 11 and 12